Kani gede Batesi Tv bat pidang pe kimat. Kalenti jong jinga kran yasuk hapdeng ka Neutral National Liberation Council barka sarkar kalaya chakman barkan sedang shen hakatayo beningkong jong benai jeliu. Mendagi don sangut kidukot jong kaseng HNLC kibadan hakani kejela. Kata Vice Chairman uba man bhajarwa ustorgi legdo u Raymond Lapang bat u Political Secretary u Ares Thongni. Kawai na kajing dawa jong kaseng HNLC na ka sarkar kalong. Ban wenglut no ya baro ki mukadama ki balapen kan ya ki khot jongka ban alor kata kidang don shibun ki weipat ki mat jing akran daw bangi kwa bania kran berkasarkar India berkasarkar jela kunju ban pen baik ye kini kunrum penram ki blai dot pada kuju por nga ngidon hi kata kajing amnut ba kan poi kini kajing kran lese kala pen poi sha thap kala pen ba ko tamba al poi President Jong Kaseng Voice of the People's Party ubadeiru MLA Jong Kanongkrem uba Arden Milla Basyangmoy ulas dang ban syong sha thangan klamput hakmat jong ka sekretarian kani kijing syong sha thangan jong u kadai ban pinbor ya ka sarkar bakan pinbet thamai no ya ka reservation policy ka election kadang jingai patini ki mat ki bangi ye ki kimdei ki mat job election de ki mat ban long ka jingkur ye ki samla ki buat kamuat jam. Kejela Meghalaya, kadi kejela kabarit, hendrai pin sengau lengopan, bantip baka di kejela kabawan haka kerdan kabanengkong ha India. Kum kata kejela kababun tam kibriu, kiba pendan kam ya ki duma. Laki long ki biri ki sikrat ni ki weipat ki jat duma. Ya kani la pentim daka State Nodal Officer jongka National Health Mission ka Dr. Lana Lingdo Nongbri. Everyone is smoking a lot. And that is very bad for us, and we have been recognized and identified by every state, even by the ministry, that this is where that we are right in the front. So we would like to see that the prevalence comes down in a few years down the line. Tikito kilong kikubor hakimat kimat bamenta kasngi. Kublay.